Kublai bi barau ki football fan ki bana pok state Meghalaya lagi di fan jungnu dari ali mentang ini pe nya kene ga video nya snap igene ga khobor jingpon bana ka ba de pat kene ga jingkran jong way na ki president jong gari Argentina ha ka ba khilayu I ha kene ga jingile kai ka Spain persha ya ka Argentina ha ka ba ka Spain kalala ban job ya ka Argentina da iwe la not go ya kata ngi saki ha kene ga final jong ka arphotorik shangila de arphotorik kabalalong hapo New York, New Jersey o USA. Tiap ring gini jingle kai ngiyo I bat ni saki ba ka Spain ka layale kai bha bat kala dominate ya ka Argentina hakba ka Argentina kam la shan dina markata kala sha thep shi gol bat kala sha remno da ka ni ka shi gol kabla thep da u Ferran Torres Henry hadin ki jing sharemno hakmat ka Spain kari Argentina klale phaino shlagu jongari harangkat ki players kini ki players jong kari Argentina hamar yapoi halagu jongari ki pai ba bubun balang ki nong shong jong kati kari ki la mi shamadan ban preng buromi ki hakleng sodong jong kati kari niui ban ni saki lungba kani ka video hakaba ki pai ba ki nong kershan bade ki terairi jong kari Argentina ki la mi shamadan ban welcome lene ban preng sngobha ya ki te ki warriors no ki nong yakun ki riurat ba ki bala yalam laga jong kari shaka final arsin ban empat don bala mano ban yalam laga jong kari arsin ban dari tang kini ki squad jong kari Argentina lapan poi yalaga jong kari arsin ban shaka final ban haga sin ke ban kong kilala ban ara jar arpuan kilala ban yalam laga jong kari shadu ke champion dari snewbok no banta bakala rem no hakmat Spain dina markata u presiden barangba jong kari Argentina ula keren ula most welcome ya kini ki players ya kini ki team jong ke Argentina hak balong ba wala da pila remno hakmat jong ke partai handai hangi kinong sung hangi kinong Argentina pilong kita ki nongjok pilong kita ki champion namar klayalam ya kari shaka burom hakaba pilala banyele kaibha bat pilapoi sha kathong jong ke final arsin ban tin mar kata na mar ke jingla jong phi banyele kaibha na mar ke jingla jong phi ban kentiu ya kari nga bana ba ka ri Argentina kan yo ya ka shuti ha paro keleng sodong jong kari mentakasi kata kadi ki jingkren ka ba pengendit ya kari Argentina he brokoi ha ka ba u new president walada ka team Argentina karem hendrei uklem benut uklem sanut hendrei u ai ke jingkresan na ka bentai jongki